kwa ban pensai hak bede bat ka khandiat ka don ka misunderstanding hak i wat hak social media menne por chanit hak ba I pastor lalu bat itemen basan di teman basan di nong klau kia lek ban visit ia ka mission joki ang tia po po Bihar ka ban naka nong ba Patna kam Chengai hardly maybe 40 or below 40 kilometers na po Patna te ka don ka information ka ba ngar mayo akapor ka ba sibiji siteng sibiji Saupo tu ka ba ong ba kisabat hakini ki kunhun la sena kaliang ka VHP or something ka ba ki pendik la ki pentot la ki syok ki dat ya kini ki angut ki ruramba iwe pastor ba iwe temen pasan temar ya yo jingtip kumtahi na kaliang jong na kaliang joka government wood ngi kontak sete siapa Patna ha ka ba DGP jongi uyo ekren yo DGP nang ta USP jongka Patna rural bantip ya ke sisa kumakalong te ka ka bajia kolong ba don tang ka misunderstanding kan biat konsoi te naman ngi ki ong na baya la sha sho sha bom te re kam don ke jing sha kumakata te nakaliang jong ka bor ki police wood anang lai kren ke la lek na tau chief secretary jong yu lai kren bon chief secretary jong ka Bihar wood ki la sim ka prom action bat haka bakat duru keladon ke jing stu jingmut haka bakam don kanu ke jing man sao le kanu kata ka kum bakami ka social media baleng ali kren ni na man nga iting yo lesi ki don ke nong sim kabu ban pes ko thu bakla bakan don ke communal class hang nei po shillong ne me kala jongi te ka banga kwa ban pensai khamat chompi kalong ai baki pai ba ki sko thu bakani ka issue kam don e dei ru baki sha sho sadat nang tak baar la a company ya kiru daka de ki police de ki officers haka ba menta ki don on the way hapo airport bat kin sawan phai no menta kamit shenesha gati bat kin poi no shillong sibit kamit la ne kala belong masai men step dia kata ka bang ka ban prisya na kaliang sarkar hakaba kumo pi ngilai simkia namang itang syo jiktip kita kiki ten rei mentang da ka basuk ka basan ban da ka jing stu jibot kam don ka issue hakaba ngin ya don ka jing sngo artatin la ne ka jing sngo si la ne ka jing sngo khuslai hakaba halon jong ne ka jing jia ka ba jia men na ka ba sibji arpo la ne sibji sitek